katno ka long ka jingsngewsarong ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Namar ba ka thei ïalehkai jong ka jylla Meghalaya, ka Sanfida Nongrum, kaba la mihkhmat na ka bynta ka ri India ha ka jingïalehkai jong ka SAFF Champion Cup jong u snem 2026, ka la wanrah burom ïa ka jylla Meghalaya bad khamtam eh ïa ka ri India ban ïoh khur ïa u soh jong ka jingjop ha ka jingïalehkai jong ka SAFF Champion Cup jong u snem 2026. Ha kaba ka thei ïalehkai jong ka jylla Meghalaya, ka Sanfida Nongrum, ka la ïoh ruh ïa ka khusnam MVP. Ka jingïoh jong ka Sanfida Nongrum ïa kane ka khusnam ka dei ka jinglah ka jong ka ban lehkai bha naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba ka ri India kan da ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop ha ka jingïalehkai jong ka SAFF Cup. Ha kaba ka Sanfida Nongrum ka la ïoh ban thep gol ha ka jingïalehkai jong ka semi final bad kumjuh ruh ha ka jingïalehkai jong ka final pyrshah ka Bangladesh. Ha kaba ka ri India ka la jop noh ïa ka Bangladesh ha kane ka jingïalehkai da 3 gol la 1. Haba ngi phai sha ka jingïalehkai final jong ka ri India pyrshah ka Bangladesh, dei ka ri India kaba la pynkhih ïa ka jar kaba nyngkong ha ka minit kaba 42 lyngba ka Pyari. Bad shuwa ban wai noh ka jingïalehkai jong ka klas step, kata ka minit kaba 45 plus 1, ka Bangladesh ka la thep ïa ka shi gol lyngba ka Ritu. Bad hadien ba la sdang ïa ka jingïalehkai jong ka klamit, dei ka Sanfida kaba la thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka ri India ha ka minit kaba 46. Bad ha ka minit kaba 82 ka ri India ka la thep ïa ka gol kaba lai, bad ka dei ruh ka gol kaba khatduh ha ka jingïalehkai final pyrshah ka Bangladesh lyngba ka Linda. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai, ka India ka la jop noh ha kane ka jingïalehkai final da 3 gol la 1. Ka Sanfida Nongrum, kaba dei ka thei ïalehkai jong ka jylla Meghalaya, ka dei ka thei ïalehkai kaba trei shitom naduh ba ka dang khynnah kat haduh mynta, ha kaba ka la ïoh ban mihkhmat ïa ka ri India ban ïakhun pyrshah ha ka jingïalehkai kiba pher pher ha ka jingïalehkai football jong ki kynthei. Ka Sanfida Nongrum ka wan na ka longïing kaba duk, hynrei kam ju kynran riat, hynrei ka ïakhun tyngeh khnang ba kan long ka briew kaba success lane kaba jop ha kane ka kam. Ka Sanfida Nongrum ka la long kum ka jingai mynsiem ïa kiwei pat ki thei ïalehkai ba kin trei shitom khnang ba ki lah ban poi haduh kane ka kyrdan. Ngi lah ban sakhi ba ki rangïalehkai, ba ki thei ïalehkai jong ka jylla Meghalaya kat nang mih ki sngi ki la nang kiew ha ka kam ïalehkai football. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.